hato fidan kata kajing kia hakaman sem jongpi kajing sngau mong kajing sngau babe namar kajing bakla ki ba phila le hakisngi ki bala let no but kata kajing kan mau ya kata ka ka balaja kadang yai wan hakajing mut kajing prakhat jongpi lana fi sngau gumta ngan ong pi ba phim nong marwe bunangi ngi sngau ba kalong kajing lane kajing le ban klet ya gini namar kata kajing le jongi hakisngi ki bala let no kayai wan ban kia yangi Henry kata kajing kan mau ya kata ka bala let no haga jing jengi kalong kum kata ka kenro lane ka ding penkiang ka bakhang yangi pakin ya syakmat syaka ka ba ublei platmu na ka benta jongi hakani ka video jonga mtakasi in yakran chipang jong kata ka benta kumnong in kelet ya kita ki bala let no ya kita ki bala jia haga jing jengi bat bangin ya syakmat haga jing jengi ni yo ya kata ka jing light loj how jisu but in kedup ya ka ba ka jing ka ayeng kani ka jing enti kam de tang ka jing ma Henry ka de ka jing pen ka jing kermen but ya ka jing ka badap kar hai klem ka jing te jong ka kanjri jong ka ka bala let no ha ka jing ka jing lada fi sakut lane layak ran shphang jong phi namar kani ka ba phila le hakisngi ki ba la let no pek ya kani ka video namar shibun ki ba dang up na ka mata jong phi hapo jong kani ka jehi ka jong am takasi kata ka jingkhia ka jingshan ka bangi kit ha ka jim jengi ka bankhia yangi ka waigasgi hadin jong ka weipat kata ka jingbun not ka jing sngau le ran bat ka jing sngau pop kala rong hapo jong ka donol ka jongi bat ka yaikren yangi bangi long ki bas ka labande ka jingade jong phi ka pat ka pra ka jingrai ka babakla lani ka jing sharem ha ka ji bijong Henry kani ka long ka jing sha what sha baka ka balajia kan batai ya ka jim jong phi menta ka ka balalet no what sha bakan batai ya ka jim jong phi menta lani kan kedau ya ka ba phin salong la shai what kan mau ya ki ba munshwa lemne ya ki barem what prakhat hakmi ngan le ya ka bathamai menta kan mi no phin om tip ya ka kan penlong ka lenti hakari khlau kai but ki wa hakari kenja kini ki dekhot ki yai pen kan mau yangi ba uble udang yai trekam but u dang yale ya ki ban pen thamai ya ka ji bijong Henry ban yo ya ka ne ni de ban klet ya ki ba jia hakaji bijong but bangin pek hakalawe klet ya ki ba lalit no bat pengkre na ka benta jong kalawe ka jimbeng kala ka bakrau jong pol hakalanti jong u sha Damascus lakhot yo pol uso ubru ubala penstom ben ya ki kristan bat hakabor ka ba undon upersha kat ka ba ula ban khang ya kata ka jing pensa phriang ka gospel jong Jisu hato fila ban mundur ka jing sngau pop ba ka jing sngau leran ka ba ukendo hadin jong kata ka jing kendo ka jong ubat Jisu hakalenti jong sha Damascus Henry wat lada udon ya kata ka menor ka basnyu ban upol ukudup ya ka jingit hauplay bat ka jingit bat ka jing ai jong uplay ulong we na kibru bakrau tam hak history jong kristan utho hak shithi jong sha ki Filipi ka nong ka balai ka khot ka bakhat lai bat ka bakhat sa da shisha ko para bangit jonga nga shisha ngam perkhat bangala job lupa yaka ni ka we ngale la kumnu da ka baklet no yaki ki ba shadin jonga bat nga yala shitaman poi shaka ka ba shakmat kumta nga marabe sha persha ka thong khanang ban yo ya ka price ka balong ka jingkhot ublei da upres Jisu shaka jim ka ba shaneng upol siam laklet yaki ki bala jia shadin Henry ailat ba kata ka ba lalait no kan bata ya ka ba ulong menta usngau ba ublei undan ya ka jing thmu ka ba khrau na ka banta ju ban ya ka kam snu ka ba ulale shadin but kane ka de ka ju na ka banta jong phiru ka wei na kilat ban klet ya ki bala jia ka de ka jing map ka tien ka ong map bat klet om tang bangi map ya ki wei Henry ngin map dalade shua Henry ngin map yala de shua punangi ngimla ban klet om tang ya ki wei
Henry wat yeladi ngiai kan mau ya ki jimbakla kiba ngi lele menshwa ni ailat ya ka bakan te mrao ya ka ji im ka jongi u jisu u yap om na marba ngin le ran lani ngin skongpok Henry u yap bangin long kiba lai lot tu bret no napi ya ka jing thang baro bat ka jing khi pitar ka jing pitar bat ka jing kau bat ka jing kran be lembat ka jing pen snew bar Ephesus lenong ka pasaw ka khot ka balai bawe bat to phin long ro kiba lesbon parlok bat kiba jamnot kiba map kiba yama parlok kuba ubleru hau kris ulamap yapi uble udang map yapi ya ki jimbakla kiba philale manshwa te balai fidang perkhat sa lani fidang sakut haka balai fi ailat yaki bakin long ki mau jinthot bat mat ya kata jing lai lo jisu u ayapi klet no bat ya chakmat kudup ya ka jimap ka ba phi la yo ka bala ia happy dadang phai shaka ji im jong u Nelson Mandela ubru ubala penut hado arpo honyau snam hapatok bat u yeng ba namar ba u yeng persya ya ka sarkar hak South Africa enda kala dei por ya u ba un lait no na phatok u Nelson Mandela u don ka hop ban dom ban yele persya namar jong gini ki bala jia hageski ki bala let no ban ujet ya ka lenti ban map bat ya ka jingyesu hakwe na ki jingkaran ki jong uong katba ngadang ya lengba ya kata ka khardop sha ka jinglong lai lot ngatip lada ngam ya ka jingdom lani ya ka jing isi ya kitu ki bala set phatok ya nga dang long umrao as I walk through the door toward the gate that would lead to my freedom, I knew if I don't leave my bitterness and my hatred behind, I'll still be in prison. Kajingla jong u ban klet ya ki bala jaman shwa ka pen kala shisha ya ka jiim ka jong but ya ka ri jong u barok away. Ka ne kunuksa jong u Nelson Mandela ka ayangi ya ka jing snack bangin yo ya ka jingla lot om tang ladangi la man no ya u kenjeri ubat te yangi hagiski kibal alit no wat lada kamde ka jimbakla ka jongi ut blay jongi utrai kam barabor nagamanta ka jimben thamai om lele katno lele kumno kata ka monor jongi kalong u blay udon ya kalawe ka badap da ka jingkermen bat da ka jingthamu ka Jeremia arpho khandai ka khot ka bakhat we ka ongkum ni tang manga hi ngatip yaki ki jingthamu kiba ngadon nagamanta jongpi ki jingthamu ban wan lam ya phi sha ka jingman bha bat om ka jing penjot ki jingthamu ban wan lam ya ka lawe ki ba phi up kermen Henry ban yo ya ka lawe ka ba pharnai fi day ban shania ha ka jingthamu jong ublei ka ba kham khrao ban ya ka ba la ja menin lada fi dang sakut ha ka jing perkhat ha ka jing bot not da ka jing perkhat ba ngi la do ya ki ba bahatap ngan ongi phi ngin do wat ya ka ba ngin sayo haga ji bujongi Henry ublei ulong ubadap da ka jing map uba penthamai ula ban penkala ya ka jing jongi shaka jing ye thokhana ka bakrao na ka menta jongi we da ka bor bat da ka jing ia ki jongo kumta ka kata ka babat phi ka kata ka bala jia menin ka balong ka maujin thut banjam shaka jim ka bathamai ublei udon ya ka jing thamu ka bakrao nak menta jongpi kala dei ka por ya phi ban no mentai kala bande ka jing bakla kala bande ka jing lem kala bande ka jing pang namar ba phila penmong ya ki we kaman le chito ujisu shem la yap halor jong ka dekna ban te marau yangi uyap nak menta ban pela im yangi ka ten jong play ka perkan mau ini ba unu uba ban yasno hau kres ulong ujing thau bathamai ka kala rim kala jano kala letno bat ka ka bathamai kala wan menta ka de ka skin ba phin kadup ya kata ka jingsha ka pas kala letno ba phin long ki jing thau ki bathamai hau kres ublei udon shipon ki nak menta chopi ka ka ba phide ban le kalong ban no ya kita ki balajia barstang no ya ka jim ka bathamai lada ki we ki le bakla ya phi map ya ki barklet ya ki balajia lada fi le bakla ya ki we ki ba phi skaumong hagamen sem jong phi
pan maaf na umlay uhi unpun iya pi yagalenti kapatamay wat sya bagata ka kabalajya kan bankhia ya pi lani kan khang ya pi baphin mat ya kata ka jingkur khu ka bansawan ka ba ublay udan nagabanta jongpi shani aha un pelat ya pi bat ya sya ka lashai ta ka jingkerman maka jingkhmit lenti ya ka batamai to kan mau kan ni wat sya baka kabalajya menin kan bata ya ka bapilong mentah lani kan rai ya ka baphin salong lashai ka jing ijong ublay ka kham khrau ban ya ka jing bakla ka bapilale menin ulong ublay jong ka jing batamai ublay jong ke second chances ublay uba penkela ya ki dak mong jongi syaki ki ba internet dak bor ke jong to pelat ya kita ki kendri ki ba te ya pi pelat ya kita ki jingkit ki ba bankhia ya pi ba ya dak jing syur namar ublay udan ya ka ba phla naga benta jong pi hagalawe ka menin kalakut ka pas ke jong pi kalakut Henry ka story ke jong pi ka story jong ka jing penthamai ka jingkermen but kabadap daga jing temu kadang api api tonang ya namar kabab hatam kadang api api the best is yet to come nak menta ka prom jong play